Kesengi ke basispa lai pesau, haga kerteng upa ukhu mensim ukhu yamen. Kutra jisu pensele ingi do mensim ukhu jongmi. Kashti ba arsh goren, kalnong ka bapra. Ko para bangai ngada kwa ba pintip ya ka jing ai ba ublei ula ai ki balang ha Macedonia. Hapreng ke jing semjenjar ka bajur da ka jing kemen ka bakrau ki la ai keluat mensim hadu kata-kata wat la ki kerdu ustad. Kat kum ka jing don jengki. Wat palat ya kilat pakidon. Ngalak ban sakhi bat dakamon sngubha. Kila kerpat kerpon yang ngi khat sikhat ban yoyo benta lem hakani ka kam nak benta kiriu khot jong ka balang. Palat ya kabang ila kermen kila IT ningkong ila diha oblei nang ta hangi da kamon oblei. Nakani ka daw ngala kentu yo Titus ubala sedang ya kani ka kam le isen ai hapdeng jongpi ban pendap bahaya ka. Ba kumba pilong ki bapahu haki eke baro haka jinget haka tien haka jing tip haka jing shirham bat haka jing e jongpi yangi kumta haka ni ka kam syakri ru pindup ya pahu. Ngam ai hukum ai ngasi tunju da ka bakaran sipang ka jing pikir ki waipat ya ka jing sngur jong ka jing e jong pi pitip hai ka jing sebun ka utra jing yu Jesu Christ ulapan i hapi kumnu ulapan long ya ladi ubaduk na ka benta jong pi wala ulalong ubarus pa khnang ba pindup kala rius pa da ka jing duk jong u kani ka long ka jing ai jing bot jong as pang ka kam ka bahaba pin pendap no ya ka ba pilas sedang ban le mencem snam tang ban le henry ban le ru da kamon sngubha ba kumba kamon kalalong ka ba kloi tu pendap no kloi ai kat ba pila lada kamon ka kloi uble in priang sobhai ka jing ai jong pi kat kum ba pidon ban ai kat kum ba pimdon ka jing pen aram e ki wei kam dei ban penduk ya pi dei ban ya bit ya biang lang mentahi tu ka jing pahu jong pi kan pen biang ya ka jing kerdu jong ki kumta ba ka jing pahu jong ki kan dup la ban pen biang hakanur kanu kapor ya ka jing kerdu jong pi da kumta layaring kat kumba ong ka jing tho uta balalum bun syem latam uta balalum kendiat syem laduna ka jing sungu ya oblei bala ai hakado nur jong Titus ya ka ju ka jing pikir ya pi tang bawa priang subha ya ka jing kentu jongi henry bau shitham ru artat na banwan sapi dala kamon hi nila pha lang ru bat u ya upara bangai uba ki balang baro kiaro na ka benta ka jing alap ya ka gospel la thung ru ya u de ki balang ban long ulok balik lenti ringkat bat ngi ki batrai da kamon subha ka ni ka kam syakri na ka benta ka buram utrai don ka wei ka ai ka banga kwa ban kiar kata kalau ngajing syak keno sepang kajing penya ya kan ngajing ken show kelut men sim ngi em singi tang nak bentai ki beriau ngila pha ringkat bat ki ya utu para bangai ya obang ngila syam sabut ha ki bun rukam ba ulong ba fikir mentalai unang kham fikir su ban ya ka ba ujulong nak benta kan ni kam nabar ba usyas ngau syania sibun hapi sepang utitus pat ulok jonga baru para nong train nak benta jong pi ki para banget jong ngiru kilong ki apostol jong ki balang ki balong ka buram jong Kris namar kata tupun sebut hakini ki brieu ka jing ie jong pi bat balai ngis ngau sarong sepang jong pi ha ba ki balang baro kindup yo i kalau nong ka bakhandai don kam shu da sisya bangan tho sapi sepang kan ni ka jing ken show nak benta ki ru khot jong ka balang ngalatip ya ka mensi makloi jong pi ba ngalakop sepang jong pi ha kinong Macedonia da ka ba ong ba ka akhayaru kala le lala khre na du menemboi ya ka jing shitham jong pi kala pen ki ya bubun kinaki la ka taru ngapha ai kini ya kini ki para bangai ba ki jingaro jongi na ka benta jong pi sepang kan ni kin ampau kam kai ngale kumta ba pindup long ki bala khre kumba ngala ong ba pilalong kumta Yodon kinu Macedonia ki bawan ringkat bat nga bat kilap ba pimlong ki bala kloi hang tangan sa sya le ran Henry ma phi le bangadon kum kani ka jing syania ngalas ngodon kam ban kentui ki para bangai ban wan sapi bat ban penbait lupa ya ka na ka benta kani ka jing ai kelut mensim ka ba pilakular ka dei ban long ka bala khre kum ka jing ai sngubha ka jing penbor sya ngan ong kani uta babet khendiat un or khendiat baruta babet pahu un ru pahu manla ubri ode ban ai kumba utmu hala ka do nuot da ka bas ngausi da ka bathnum namar ublei wi ya uba ai da ka jingkmen
Ublay ula ban penroi kerhai ya kajing ai jung hap deng jong pi kumta ba pindup biang barabor na dong sedong wat datam na kabenta ki kam babha kumbala tho ula ai pa ho haba u ai ki baduk kahok jung kane junam uta ba asimbai unong bet berkupu ya unong bam un pen biang kerhai un pen roi ya usimbai be bet bat un pen bun kerhai ya kajing mi jong pi haki ke baro da ka jingklut mensiem pilarus pa ngipat ngiyo daw ban aingo yo blay namar ka pnya ye kini ka kam amtang ka ba ka penbiang ye ki jingdon kam kiru khot ka balang henry ka pen slay de ka jing aingo yo blay na kani ka daw ka kam na ka daw ba ka kam jungpi ka dawa jingero ki pendan buram yo blay na ka benta ka jinget jungpi ka ba ko ngu e ka gospel ukres ba na ka benta ka jingklut mensiem jungpi ban ailam yaki ba yaki brio baro ki duai ba kita ken mau hir ya pi namar ka jingai ai ka ba palat liam ka ba ublei ula a ya pi ka jingai ngo ya ublei na ka benta ka jing a jungu ka bamla ban batai ka tien jong try ngis ngongo ya ublei hakini ki atli ki le nong ba proud ba khandai la pulilang ha ka sisngi la nengila ja bu lang ban le ha ka sisngi namar ba baro atli ki le nong ki kirantang ya kawai ka phang bar kata ka dei ka jing ai is a ye ki weiru ka jing ai is a ki weiru bar paulus ya ro wong ba ki don ki kristan ha macedonia ki ba kilong ki baduk ki ba sem jenjar hanrei wala ka taru kila ai kampalat ban ya ka ba maki kila ai palat ya ka ban ya ka ba mangingi khmi lenti baru ong nakabenta jung piru ngaru ngalakop sarong nakabenta jung pi bama piru pilong ki basbon bama pi pila dapen kre lupa bama pi pila pen biang lupa kita kijing ai leni kita kijing ai snobha ban ajing arab ya kitu ki riu khot jung kabalang ki baduk bun kampun sien kani kijing ai snobha kadai kam kerpang ai nakabenta ki kristan hapo judia namar bagalai ki ngat ha kajing jenjar ban kidan ha kajing duk ka bakrau takadau bat ki wei jaka hanrei ke hambun sien la de pulih ke kam jing ki apostol ru kumju aka chithi ka baning kong ru paulus ukran chpang ka ne ka jing ai isne ban ra shakiru ngai kam tam kiru ngai hapo judia bat kani ka wei na ka kam ba ka balang kal julia na do basdang kani ka wei ka pedeng jong ka gospel ban yalap omni tang ban yalap hanrei ban le ru da ka kam kata kalong ban yarap ya kitu ki breu ki badan ha ka jingduk ka jingkerdu ha ka jingjenjar bat Paulus ukuntu ya ki kristan bakin long ki balakre ai ka kum ba pitmu hala ka jong ka donut om dei da ka jing penbor om dei ba ka jing ai ki wei kan penduk ya phi henry ai kum ba pitmu hala ka donut artli ki ai ki ba Paulus ong sung tenat ba ubala ubala lum sibun da ka pendon kam ya ka ai ka ba jia ha ka por jing ba Israel ha ka ba ki lum ya ka mana uta ubala lum sibun uklam tam uta balum khendiat ru uklam duna ka bamut lada ha ka balang ya le lang ki baro khoj ha ka balang mangi ki baru spa ki ai lang ki baduk ka bamut ba ka jing ruspa jong utu baru spa kam dei e thang na ka benta ban kentiu ka jing im jung usimet henrei kam tam e ban kentiu ka balang na kata ka daw baro ngin saya biang lang ka jing e ha ka ni ka juk jungi benta ka dei ba mangi baro khaj ngi perkhat bai tang ban yo lum ya la jong ban yo lum ya la jong henrei ngi de ban ken mau ba la uta ba ai ban ya uta ba lum la uta ba ai ban ya uta ba shim la ka kti ka ban no senyang ban ya ka kti ka ba pediang ya ka jingno senyang takada uplay haba ukur ku yangi ukwa ro yangi bangin long ki barbor ki bakloi ban ya rap ikiwe hoi om dei baka jing rap ikiwe kan penduk yangi kata kamut ban long kumta hanrei ujisu ukmi lenti ya kata bangin long ki bakloi ban ya rap ikiwe kaba al kadai utu babet kumba pibet kumta pinot kumba pibet kumta pinot hakata kata daw kajing spun ka bamangingi aish kiwe sikiru khot jung kabalang kabanya rap ikibaduk ya kata ublay unsa siu kliang pat bon sya kembang ibet kumta rengin saot larang ilong kibri ku bakhapnap kajing ot jingir kon long ka bakhapnap larang ilong ki bakendri ku bakluit mensim kajing ot jingir kon long ka bakluit mensim namar boleh ublay un kerku yangi kat kum kata kajing trei jungi lane kat kum kata kat sembai bamangingi ibet kumnong ibet dak bamangingi a jingarap ikiwe ka attitude lane kajing long jungi haba mangingi ai ngimde ban ada kajing benut
ngim de man ai jing kho nyo ngim de ka jing ai da ka jing khlo han re ban ai da ka jing spun man sim kumbang it mu hala ka jong ka do nut ban ai klem da ban nut ya kata ka ba mangi ai ban ai shisha na ka benta ki wei pat ba kin yo ya ka jing mentoi haga gospel u Matthews kalau nang ba arpusan ki dukhat ki balai pesau terter nyu i hang tu bau jisu ong kata sien ba phile hai wei ni ki para jonga shisha philale yanga ha nang ta ong kata sien ba phimsim lale hai wei na kin men ki para bar jonga phimsim lale yanga haba mangingi le ai ki briu la ne mangingi ai is ai ki briu kata ka dai direct investment ka bangi ai ha ublei kata sien ba phile hai ki wei ni ki para bar jonga phile yanga wong jisu lada mangingi wit hole la ngim long ki ba isin ai ki wei pat ngi khilm le isin ai oblei kaniru kadika weina ka passage la ne ka weina ka lundong ha ka gospel ka kamtam gospel Matthews ba ka Maria ka ai ka Mother Teresa ro ka pendon kamba ban na ka benta ka kam mission jongka na ka benta ka charism la na ka sap ka phong jing trei jongka na ka benta jong Jisu ka ba ka Mother Teresa ka ong Eke baru khot kale na kabenta ka jing ye yo Jesus Christ haba kibri kikili hatu fikta yo ni ubri bapang nyang lingkut phimso kunjing ko ong haba nga kta yo ni ubri ngaso mga nyat iki jingmong jung Jisu hatu kamlo ko sutenat ban pediang ya ban yo sngo banga nyat iki jingmong jung Jisu haba kale cha we ubri ko haba kale cha we ubri hespa ban pan ka jing yarap na kabenta ka ashram jungka na kabenta kibri ki badan dekat barka utu beri ubia ka kiti jongka bat Mother Teresa ka ong kani na ka benta jonga ka pediang sa kawi ka kiti ko ong ai pede menta sana ka benta ki khun jonga kata ka jinglong jong ka Mother Teresa hadu bo tau beri u kala ba mot yam kata ka por na kata ka daw kani ka dei ka kam ka ba ka balang ka khmi lenti na do ba sedang ni pe ki benta ba per ru ki apostol na do ka por jong ki apostol na do ka por jong Paulus hadu menta meneru kabalang karbu barabor hakadonut jengka ya kitu kibriu kibaduk kibajinjar kibastom kibadonkam kajing yarap ban mangi iwe piwe kim kikun jeng kabalang idan kam ban kenirlang nak ya menyarap ikiwe pat de si bunsin ngin seong ngadang dunai la jong hakanu kurukam ngan yarap ikiwe pat lane ap lang ala biang songan saya yarap ikiwe pat ublei umpet ya ke ke bamangi ngemla kemba ong hakani kal nong bakhendai ublei umpet ya ke ka ba mangingim la ublei kemit lenti ya ka ba mangingim la bunsin ngi keren barbor ka bangim la andre ublei bishari ngi ya ka bangim la te kalong sabar jungi ublei umpet ya kata ublei upet ya ka benta ka ba mangingila ya ka ba mangingila kata kalong ka ba kongsan kawai ka jing ajing mut ka ba ngasai yo sngo ba ngasai mga persyang ba di sing adang telot bha ama adang telot bha ba kawai ka jing ajing mut ka bas bha ki ong ne haba fisha jing in penbu ka tin ka kitab jong tobet ka jing sha jing in kalong ka ba pediang hon khmat jong belai la penbut ya ka jing duai ba ka jing ajing sin ai ki wei pan ma ka jing duai ka jing sha jing it ba ka jing ai sin ai ki wei pan kumno ngila ban yarap ai ki wei pan le si haba mangi jit ban sha jing it hakano no por mangi sha jing it omde mangi sha jing it menta ban yo bampi sibet em ni sha jing it menta katu ka pisa bang yo na katu bang sha jing it ni ai jing yarap no yano ni ai jing yarap no yano ni la ban yarap hakibun ba akirukom omde ya ka bang yumla om yang sesien ndre ka ka bang ngila hakano ko rukom le si ngila ban pensiu ka bai school yo nu khna ngimla ban si bro sistem si no tang ar banai ro kan si no tang si banai ro le si ngimla ra ban le yarap si bun ba kibriu ndai don kibriu ba pang don kibriu ba armet don kibriu ba pang tv le hadong jungi ajing bam no iki tang si sien ro kan tang si banai nai ong ba pinwan ai ban lau banai ai tang si sien si tang su banai ro la ni hakano kono kita te ngila ban ai baret si ba school no uni khna menta ka singi le ong ya ngan si mga ka ba school jung ni khna menta ka singi tu baduk sisha hai tai rukom ngimla kamera ban ai bro sistem namar ngimla ai tang si banai ro ken balai namar bang ngimla ban ai sistem ngin sanget na ban ai si banai balai bang ngimla ban ai si pau kilo ngin sanget na ban ai si kilo ka ba mangingila ai ka ba mangingila ai ka ba mangingila lada ka kamay jung pi ka dai silak tingka ta ai kum ta kan
Ladak rika kamai jong pi ka beri 10,000 tingkat ai ka kata ka jing yo jong pi. Ublei upei ya ka do not. Ublei upei ya ka do not. Baru ublei ye ya gitu ki ba ai da ka jing kulut insim. Ngila ban ai hai ru kom berit eru kamai lei. Ndai ai da ka do not ka ba khut. Ai da ka do not ka ba smur da ka do not ka ba kemen. Tingin pan da ka jing ai jong ublei bengin long ki bas bon. Persang ko nan ka para ba ye. Persang But kani Arab ingi bangin lat na kani ka attachment palat berki jong kani ka perthai. But kan Arab ingi bangin lang fokus lan bangin pelet jumut khamtam ka hima ka jong ublei. Bangin kiar na ki jing long attach ka perthai bangin attach ta hima jong ublei. Tungin persang hairu kombarit ma ulia sisien ngila ban le akil kombarit. Wajib perkhat ban ai borok sisnam ai tang si benai ro ken kamli le ra si benai nak benta jong pi le si tang ini ngan ai le you hendai nak benta jong ki pada ki bayo pediang am la lat si boy school si benai ka le ka jingkar ku ka ba kraw tam ngasu ai nuk sama ke ka benta ka ba mangingila namar buon ba ngi ki buon ba ki yang kisam jongi ha ka imlang sa lang jongi ki ba ha ban pep school namar ba mden ba pen si ba mla ban school shu ba mla bu school kumdim tai bar ka wei ka bangila ban ai ka school le kan namar ba le ka yarap nak benta ka la wei ka jongki ngila ban le kita le mama pipi la doi lang na ban cha ju ngaru long basbun mangi we pe in persiang ban long ki basbun ani ro Jesus Christ jinom amen wa bneng to ai ba kaching ka mela ai ngi hau kun jongi Jesus Christ men jongi ba ka ding jo kaching e wala pan raham ki do no jongi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima jongi to ai ba kaching e Jombi kan penkelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin penkelai kolong brio man brio na shapo bar ye jing tha baro a jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai be ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jombi kan ting shan chabam jukut to ai be ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono utam jisu to sin ai kumariang rap jingi kristan to doai na ta jungi